Kajing rakhi ya ka Jubilee siar jong ka jilla Meghalaya. Shwa bangnya poi shakani ka phang. Ka bangi nya kren bani phliu jimut. Tung nya phai kindiat halor kan ka jing ringdur ka banam shaka phang ya ka bangi nya phliu jimut. Kindiat nya phai shakani ka jing ringdur. Jilla Meghalaya kan kenjo syaka jingdap sanpo snem jongga jingyo jilla Bapura haka arpo iterik ukala lengkot arjar arpuar. Kalalong shisha kalinti kabala jalan bah ban poi syaka ni kathong. Ki jingtre bashirhem bat barat ba jong kinong yalam ban nong san perthai bapaunam ki bala letnyo kilalong ki sinjam ki bala lam lenti ban pinurlong syaka ni ka jingwandur ka jilla jongi. Ki lum bat ki them ki syad berimpum ki wadu bat ki waba ki kemen lang hakani ka Jubilee siar jongga jilla. Henry tungin ya pet pat ya ki mati shena bala sandur da kini ki nong elam jongi. Hatu ngila ya kio shisha ne em hakaliang ka kot ka kia ka pule ka puthi ka yo kam yo jam bat ka yo ka kot kumba long lem ki wei pat ki jilla ki bala kot syakani ka thong. Tungin ya ngap bat ya pet lang ya kini ki nong ya tai bayadan lang hakani ka por. Kumtu pilayu ya ke jing ringdur ya ke jing yait lenti bat umau mer ubala poi hadu kene ke Jubilee siar henrep deng ka phang ka bayar nginya phai kindiat tang katu ka ne e kilenti ki basha khamat ban penyo ya ke jing roi ha ka liang jong ka kot ka khia ha ka liang jong ke jing pen ko bor ki ken thei bat kum juru ha ka puli puthi na ka bentah ka ni ka phang gidan rengkat ban ngi ya i Dr. SS Nongbri kublish bun doktor kan ka por jong pi kum juru ngi don i kong Angela rengat ibanya pe ya tailem ban pen ilem halor kum nu ki ken thei ki don ka dor ha ka jing em ka baman ka sngi bat ban ken tiulem ya ka jela na ka pos ka por ngi don ru ya u samla krishan lating banya phliu jing mut lani banya phailem sha ka jeli jong kane ka puli puthi ka puli dangli ka start ka perkhat bat na ka benda kane ka Jubilee siar te kumta halor kane ka phang ngin ya kindiat ho ka kot ka khia ka dei ka spa ba ya ka jing em jong ubriu henry hap deng ka kot ka khia kidon ru kini kilong keme ki badai ki lukimai ki ban pet ki ban kop an thong bat ki banyalam lenti henry ka juk ka poru klem ki samla kari bat ka jat ben riu ka jela hi baro ka wei kan long ka jela ka basyong tanga ka jing peja lani ka jing dum di shwa bangini ya skini ki jeli baro ngan pha si doktor tingi nya phai halor ka kot ka khia doktor kani ka kot ka khia ko PPO i ma phi mentamo lani ka bangi la dep ya kini ki mau mer ke ai ka ba shakmat pidon ban yo i lani ban kren kindiat ru ya ka bangi la dep ya kindiat boleh sibun kong island kindiat ngi i ba kan ke sendam nandu arajar arpho ngila sa ko umdum kan ta kan ke jingwan jong liu kenyang jimpang bangi ong tin ka si ka klam ti bro kilong aku umdum nomor ngimtip kumno buwan bat usar lut yang pertai brok kawai bat ngi ih ka sri ka jongiru ula kata bun kam tam ho ajar arpho bat hajar arphoi baki yang bawan utau delta varian andre nang ni syakmat ngi i ba mentau snam ru lawan sotau bagi ong omicron bat ngi i menta nang kendiat sngi nadu Desember nadu dep Christmas hadu menta ki babun nangi kilong dan hakajing song siir pakani kajing song siir kawan la ya kai kajing kata ya ka roy ka par yang kari kujongi marang ngidang saku umdum ndre na kaliang kujonga ngalong tangkawai ba ki briu kujongi kem de ban tieng ba ki de ban sim ya kajing yada kat ka bangila ban ai na kaliang jonga hal department kemon suong na berobor bang ai kanu kajing yada lan kanu kajing hikai
ya ki beriu ke jongi kalong i ai nam ta ke jing ba hoi ki don ke jing kereng seneng serum bakal ban don ke ke bawa pen thami la ne ke ba yu dai kita ki de ki mits ni ki jing ngai bi dai ha ke jing sisa ha baro ko ke perthai ki le ke ju ban ai ke jing ya dai ki beriu ke jongki ya ka ri ke jongki ya ka ong bai ki bi ki ba thon ke jai pen riu jongi li ke jai pen riu ke ba ngai bai ngai ya ka jing don blai ka jing em jongi la nai keranya kan nunggu kan yam rai ki ong bai ri ke bertip beriu tip blai kawan sa ketin tip beriu sawan ketin tip blai ti ngiding sung thu kata ba han naka health department ka ke bangile kalong bangi sung thu bangi ie ke jai beriu la jong bat ngim ngam sngo bangile kan no ka ba bakla ani kan no ka ba kren kum doktor kan no ka bangile kalong ni tho bangin pen im ke jai beriu ke jong ki beriu ke jong in ai ka jing ya dai ki beriu ke jong ni i house nam arpho ngadon hasibil kan no ka jing yam beriu ki beriu ke menu ban rung tang ha giet jong ka sibil hostel ru na ye keren ye ki nong pang rewat ki staff ru ki dang tiang ke mi ta ka jing tiang kalong ba ni kum ki doktor ki nda sa jing sa ngim dan su ka jing tiang la dawan bo men sau kan no ru pak sedeng no ni takil re ha kan ke khlam kawan ra ka jing tiang la ni ka jing sa tiang yo mdai la di ki tiang yo ki ngat saying system ti ho to doktor pila pelat ya ke pang dei ha ka ba kham ya dei bat uni u jai kyang jing pang la ni ka jing yap them la ni ka klam ka ba wan ha bangi ngin ya takhu bat ya ka jing rakhe ya ka jubilik ser ni kum ka jela ho ngi sngo thu ba kat ka jing yo i jong phi pila pen pha ya ka pang jong phi kum no yo ni kyang jing pang ban pen iya kan yang jong ka kot ka kia ka nu ka ta dei ho nginang ya pe susu du kaman ya ki wei pat ki jai jing ko jing kia ki badon kam ti kong anjela nga pa nga mong ngi ya plaj pat kendiat pi ka kan thei ka don ya ka dor ka ba kraw la ka long ha yeng la ka long ha ka imlang salang la ka long ha ka jing mani play la ka long ha long kur long jai ne ka long ka long man den kumnu kong anjela kat ni la ya ki mau mer ki basan pau teli ki senjam jongi kat man poi hadu kan ke jubilik siar to nginya pai syapi ke ba piru pilaya tre ta ba pilaya imba bat kan ke jeli na ka bentaki ken thai khuble shibun kong island bat nga ai khuble ru ya ki i doktor bat ya iba akarsan ba don lang kan ke jingya time ta kasngi kani ka phang sa phang ki kan thai hang ni hajla jongi kade ke ka ba ka jingya tai kam ikut shu namar ba kata ka imlang sa alang jongi ki khasi garo jentia ngide kita ki bas ngau khlo ba ngide kita ka ki jat breu ki ba shim ya ka kerteng na ka kemi ki ba a ya ki pau ki spa shaki kan thai na kata ka matrilineal society baki on ka kten pareng bat bon sen ngis ngau bangila dei kita ki bakar pang do kata hakaba ngipin inuk sa ka perthai ba ki kan thai ki don chakmat ki don ki la ayo si sai kata ka jingkersan bat kim da don kam banya saj banya ksaj na benta ki hok ndai ngitip plan ba ka jing si sapat kalong dokumwai kelomar kongpong barabor ngaban si ban halor kan ka ju bangidei kita ki ka society ne ka imlang salang ka balong matrilineal handrai ka ba don pat hapo ka patriarchal system ka ba mut ba ka system hi baro ka wai pat ka dei ka ba dang don hi ka bor haki rangba but ngi don menta hakani ka cap namar ba la don ka jingya lam bakla yangi baka dei ka reti ka dustur ka jongi bangim dei ban shim menta ha ka sanshar kharar ha banya shim rai ha shnong ha thau bat kani kala pensat din yangi bat kala kta ya bon ki e ka jing shisha ka long ba ha ka society ka jongi ha ka jalla ka jongi sngosi ban ong bangi dei ka we ka jalla ha ka ba kani ka jing sha thambor ki kan thai ka jing sha bat bor ki kan thai ka dei ka we ka ba bon tam na kiniki jalla shatei lamingi ti kumnu ngi la ban ong
bangina adai kata ka jela ka badan hakmat nakaliang ka baha kamiat ki kentai tingan suban ka wairu namar i doktor i don hangni banyak keren halor ka kot ka khia kalong ka ek bas ngosi ba kane ka jing du no ka jing im joki kentai hakapor ba pun bakha mo doktor kadai ka ba he tam hangni hajela ka MMR kumjuru ka jing yap ki khlung ki khana ne kata ka IMR mo te kini ki bu jing kli yangi kumnu kala ban long kumni bat lada pipet lele shaka sanshar khadar mantangi la ya san posnem la ya shipotli ki sarkar la long no andre haman kata ka san snem habangi jit nong mi khmat Haka State Assembly 4 Judon palat ya laingot ki kentai nakini ki Henry Pongut ki bangi jit. Bonsian kini ki kentai ki bangi jit ki de ki keme neki khon neki persa jong ki tu ki bla don pa ka bor jong ki rirong ba ki bla don pa ka bor. Tengi hap ania pusan ba. Hato nang ne shakmat kani kan san posnem. Ngidang kwa man sa haju. Na markat 4 ya don hi kataka jingya ringkat. Shenrang bat kentai. Lada don kanu ka jing sa den jong no lada dai kentai na shenrang ngi kum ka imlang sa lang bat kum ka state ngim nom la panjam sakhmat to kong Angela ka ta ka dai ka jing ang lu jong pi ka jing i jong pi halor ka ni ka phangiru ka ba ngila ya kren mentah ka dai ka lenti sakhmat dai ngi hape i sadien lada ka klip don ka tai dan dien ngim la ban yo i ka tai sakhmat dai tie to ketiat pangan thai show samla usamlau lo yo sngo ye ka kot ka khia usamlau lo yo sngo halor ka benta jong ki kenthei ba ka benta jong ka kemi ba ka benta jong ka longren yang ka ba ka kenthei ka ai te usamla po un phai khendiat sha ka puli puthi na mar pi phang dei usamlau brang i ba ka jing puli to kersan ke bu pio i ba ka liang jong ka puli puthi ka ba kat ka ba pi la yo i kat ki mau jam ka ba pi plaka ta ku blech bon kong nang ta ka jing pi aku boleh doktor kong benar kat ni keba kamu semula kai kebangai i kelong wa kejinge keban kong kejinge jugina hikai kumno kai kebangi kumno ngilak ban kemi lenti keba bahatam nakino hikai haba sibon kejinge ki kendo hakam bagi trai menta bakin pendapan biang lagi kon lo jong ki haban ya lenti sibon kejinge menta kumno ngilak ban kemi lenti bikin ai keba bahatam ki kena ki song school ke jauh ke tenum ki ke school ru dan ki bon ki school terpait ki syak khriat kene ka penduk jingkerman bat ke distrak yu kai ke distrak yu kena ru ban wan rasya ban poi ciprang ha jing pule sa ke baar kolong ba komo semla ka ibangai i ke ba ketak bhai nga kolong ba ke mental health jong kena apa ka jat briu jingi ha ke jingi i jinga don sibun ki ha ging sem ki bon na ka ying sem se ke ba ka tin parang ki on ke broken family kene ka ketak adu kata ya ke jing pule putih jong kena menta bon ki kena kamtam sinong kedong kelas ia ka matrik kim lakban pendep kelas 5 kelas 6 kelai pep no hading kita kila sedang balik belal ni sidon sibun ki jinge ba kim lakban tekel baki petang ye jing pule menta dai kembang doktor pat adien ba kini kisa adien sa ha jing pule piti ki duna ke bor sempang banwan hospital ki tieng bele office sarkar habang lene hakino ki liang boro ya ki kisah nyon namar ba kim don ya ka jingtip lene ke jing sempang ke jing hikai ya ke jing not hakum ha bong ikong ke jing yap jing kilong kemi bi ka khulung mar bole ke jing pep no ke jing pule ki ba ka pon ra ke jing song kha khna bat ha ba kim tip kumno ban bam ilade ha por ba ki pun khon kim tip ilade kumno ban bam ban ai jai ko ki khon ki he kim san da ke jing kon jikya kene ke penlong ini kum ka jai benriu kum ka imlang salang ban sa dien balse ladaka nagaleng jong ka education system hapo ka mikhalaya jungi kadang ya long sa kum de ni haban pej ba nagaleng ya ka individual needs jong ukna lene ka mental health mental state jong ukna long ni haban pej benya ya kita rubro khnang banginuan ra ya ka jing overall physical health but mental jong khnang bangila ban khnang bangila man kemilenti kan kiu si chaprang kai oi to kersang asung tu ba ka jing leng a ka jing bisa jong pi ba POE ba kum u khna samla hapadang ka puli puthi ka ba mpoi he ru em bat ka jing sha si tom lai kham tam bu gino hikai gi ba dei kita ki role model mo ka bangi ong ki role model
kiban ai ba bhatam nrei maki ki haban cha ba tangan ye inde timen tapa doktor doktor ngan phai shapi mo pilayo sngo ya ke ba I kong Angela ngat ila kren ba ya ki jingko jingkia ka ba ta I kan theiru nang ta pilayo sngo ru ya ke ba usamla ukren the pilayo I ya ke jinglong si sha jong jela hatu kan ke jing rakhi jong I ke di bandon jingmon ne ke ke jingyo I jong pi ki strategies dei ki banginang ngihapan perkhat nang ni syakmat ke ka roadmap ka di bandon ka policy kabapi kum unong su mar suker ban ai ka jing kia lah ka met ne ka bor perkhat ha ka liang ka jing kia Kumulisi mun kong Aileen sai sin nga ko ban nglapoy nglaong biang ngidan haka dalai ma mat nang matakan niki lais nam hadu manta ars nem steng la don haka jing longsong siir haka kuliah ka kot kia andre kawai ngakak ban sim nakarta Ngisim nang kereta kesedang sa naga kemi. Kong ikong kesedang sa naga kemi ke bakha bapun. Ke motif jongi ki ke health department mentahi mensang idang ya ke creative way of ban pentang ban sumar bapang. Kata ka ka kebalong ki ong creative way of approach. Mentapat kala change kata ka approach ngi mentang ngi lek ban lek pan ra ya ke preventive way of approach of health activities. Kumbalo menta kumbang ikong mane MMR gamot ka jingyap jungki long kini maternal death kiong maternal mortality death kita kiong. Ka kio ba ka stage ngi mensua. Kini kisna ki balong arajar khanyo khatra khat kandai adu arfo. Kan ka statistics bangidon apa ka department ka kio ba. Mre hakini kisna ki manadu arajar arfo way kamanta arfo ka graph yung kaya kalahir. Kawai ngilap kung mga don hong tiya po directorate ngilap bag ngimitang sedang ban ai lot of awareness jaki beliau. Sedang siya balik, sedang siya niki adolescents kung baong iba kersan. Ni target ya kini teen age group. That is called adolescent health. Kikwat ya ka adolescent health bangi target adolescent boys and girls. Na do suppose nam hadu kat kandai nam. Kata age group bangi target ni ai ki kata ka education lan kata ka jinghikai to do away with teenage pregnancy. That's very very important. Banon kam ha bangin ajing hikai sakang ka teenage pregnancy. Kai ka jingma kabami na kabang ni song kurim dan kloy. Mat ka ban ja hadin dala song kurim da flayo ko nyakti. Mat ka ban ja yang mental health jong tu kana na malagre kimlong prepare ya ka marriage life. Ya ka song man hadi mayo kon kan kita mental health. Ti Ada kawai. Kaba ar ni wan poi sekat pusong khasong ban tala adep song khasong ban kumno bakin sumare ka met la jong. I senong kendong makiplikin tip atau kapor. Yo kon men syaki yo kon hadu khat arngut. Hadu mantarang don kisnong bangalai hadu khat arngut sipara kidan. Till today. Kali katu kadi ba mensuan hadu ka state jongi kan pat target kan pat jo kata ka jing yuban ngin target ikibrio ban hikai. Ke health department mensua ka longba ngin ai ta kajing sumar kajing hikai kham duna dei ka roadmap jongi sem khon ka dei kajing hikai ki brio senong kendong ni hasar wa ni yo ka tibi ka ni ka tai ki yo senong kendong teng ki brio ki wan na luom poi hayeng la bam chala thia dei ngi hap target ya kitu bangin ai kajing hikai ka kajing ma bat ka kajing seiso la dap sibuk di kini kendon ngi hikai kini hindia banyak keren ban discuss kata baru ang ningin namla hindia kita ki points ngi ai long ba ka roadmap jong ka state ka jong hi we have to take a preventive way of taking care preventive way of medicine ki orang kata and that goes kaya only through awareness and education kamu da kau ka piong kum ta da ka ban ai ka awareness ban ai ka jinghikai dei ho ngi yo sibun ya ki hasor dei ko Angela sorry ngila ayo adu ki poster dan tengi osngo sa kitenghung hagis nong githau dan tengi osngo sa yaki ngi isa ki pamphlet pasam Henry balai pat de doktor ka balai doktor pat de ngakwa ban bu epi kendian haka ko kia balai ladangi ya persyang banya nujor dei ko Angela mo kursan pi wan skinong kendong pi so tu bai kan ni
beli doktor bang UI bakadon ka habai nujor kaniah nong ka hier vati pi tu begidang don begidang yo kuan adu bentam gidang buan me yo kuan dei ti ka benta jong pi mo doktor sa ong hadiah ni pi ka benta jong pi kong Angela hatu kadi dei na kadau ayu ba ka wan mi kum kini ki hakitan nong kendong ru ladangi oh hasor latip tan hadu ki Android phone ki dan bat ki jingtip ki babuan ba ki Angela ba pio I ba ya ke jingdon kam ka bakir ki hakaliang jongi ki kentai nga tharai ngihap ban pedang ya ke jing shisha ba kajela jongi hakaliang ka kot ka khya nginang sa din namar ba kadon kane ka jing ya pher ba kibri ki basa ki than nong kendong kanu ki yo shisha ya kata ka kot ka khya bat hasor ni hab bo jing keliru ba belai ba baro ki hab mare sa ki district town lane shas chelong ban yo ya ka kot ka khya bat ladang ni pet ya ka kot ka khya kum ka ka ba ka sarkar kasngusen AAP ka ai ngimnum ju poi sa kata ka thong ba iwei ibreu in yo ka kot ka khya kaba kila aban yo kaba mut ba kin yo kum ka hok ni hapet ka kot ka khya kum ka wei na ki hok ki badon kam ban yada kata ngi haban suthu ba ngi haban suthu ba ka Meghalaya ka policy jong ka hado menta kalong sa liang babun sin kithe ya ka pisa ka tingka ka jing perkhat jong ki tang na banta ka ni ka sorba selo bat kam don kata ka jing syampang ne ka jing persang ban sngut ho ka ka jing don kam jong ki prius ki nong kendong ngan chu ong hang nemo doktor ba ki dispensary ki PHC ki CHC ki badon sa ki than nong kendong bun na ki kim trekam ngatharai ki doktor ki nurse ki shamjing namam jula ban penbiang ya ki ka caka bakin sa ka kam dan ki doktor ki dawai kim poi mentang ayo I bahana kin persang ban pendon kam da ki drone ban lek ai dawai ban pen head rat ka drone lek ai dawai utu breu bo plin ayo ka dawai un tip kum nu un sim long pisngo tu te kani kalong namar ba le se kini ki bureaucrats ki jongi ru kim buram ya ka jing ai jing mut jong ki doktor ki ki ba don ka jing sempang halo ka ya ki batip ya ka profession ki ban pendon kam ya ka pisa jong upat ba ban experiment bat kini ki teknologi thamai ndre ka jing thmu si saban wan lam ya ka ka ya ha ka jing khang yeng jong ki breu kam don bat ngala ban ong ya kani namar ba let's say doktor ila ju yo sngo ha ka por bangi persang ban ya campaign na benta kan ka rational and essential drug policy kabamut ba habang arung ha civil hospital ngamdi ban septing mangan ha civil hospital bangan yo ka bil ka he ladang arung ha civil hospital ngadi ban yo ka koi ka khya ya ki diagnostic ya ki jing test wat ya ka dawai ru ka ba ngamnum dan kam ban siu na pla bat kata ka sarkar kala ban le lada ka adopt ya ka to kan ne ki policy komenta ya ki dawai ki bangi thiet utu albendazole utu dawai dawai we kitip ngilap dak RTI ba usong dor kan no san paunia kastit jongi kathiet hakador palat santingka timut ta kadon ka jing bam sap kani katai ka bawan lam ru ya kani ka jing bamla ban penbiang sakin nong kendong ne hai bro to ko Angela nga sutu ba adien ba pila aba pila yo I ya ka jing ya ka lenti ba ki ya ndai kan kom ya lenti jong ki kalong ko mam internet ndai ka jing mam internet te kai ka dor jong ka kentai ha kum kani ka por ba ka de ban kren ba na ka benta ka ni ka ban rakhi ya ka ni ka jubilixian kai ka dor jong ka kentai ngachu pen kut khendiat banga penon kam da tin nong wei ta rational but essential drug policy ngachu ban batai ki be ngap ba ladang idon kata ka policy ka bamut ba habang ithiet dawai ngimnum thiet kurteng jong tu company mo doktor kin thiet bet de ta generic medicine ne ka bamut ka ka bathau chubu paracetamol ngimnum khot yu kalpol naman la khot kalpol ka dor kala pher paracetamol udai be paracetamol bat ladangi le kumta ki company ki ba
persang ban salan dawai kimla ban thok than yang ni Hoi. sakawai ru balai ka hiar ka ni ka koi ka khya hajala jongi ka dei ba ka don ka ne ka jing khnya ya ki private institutions kam don kata ka jing persang ban te shu ya ki public ne government institutions ki PHC dispensary CHC civil hospital in every district but ban kan tiaw ka civil hospital ka badon ha Lupa ka Hasilong. jela. menta ka to ka MHIS baki airu ka penyo nong ya ki private hospital Private hospitals. Ketak di menta i jisa. doktor is dang da ka bakran sa pang covid Ha. u covid ula pen pau ting kran ka jing ko bat ka jing bambiang ka healthcare system hang ni jing sisa kala de ban long kum ka por yang ni ban persang ban penbet hande ngi tip ba wat hakani ka klamru ki bon ki ba persang man pendon kam ka khlam ban ya sna pisah tingka ku mangshu as ngom menta ba ngi don kam ki ambulance shibun hande ka office DHS kali hit kali rem na benta bakin ya let ki officer snistai dang la bat hit ambulance ti ngi haban ya pusan halor kini Oh, gini. kum mangi ki ken thai pi ong ka e ka kamram jongi Ha. habakut ngi de kita ki nong sumar ki nong pet ki mo haba ka koi ka khya anda don bapang ba e ru hayeng ngi habya kit Ya kit ya ba. ba ti lada ngi ngim sim benta ban pen bet ki ki e Ka. Ngin lah. mata kan nang Kanang pun siapa kan kam trot siu pen ban ke. kan ni ka system Oh. tingi habbu ki jingkali ki ba e bat ngim de ban siap ting kan ban bu Ngatarai bi ngatarai bi lada ngin don tan kam men siam siap tiang bat le don buram. Tengin cu sentuh si sentuh dong ngin ngam sedon nak keti cakabir. Dei nak ahor cakabir. Mangin mlau suban miru. Kadi kadi kepor ke kadi kepor ke kerpang ba. Ke bangiyo banyak keren ba bangi dia banyak sei banyak klei. Nginum sia kemen ya tak jingi rakie tak jubilik siar kadi bandan ke jimut kaksiar kadi benela. Habang ni ong kaksiar kemut benela. Tika ik benela kan mi nang ni sakamat. Dei. Dia usamla kersan pak dia. Lada ngila ya keren cok dia nak kau kia. To ke im hidon dan benrap halor kan dia pak dia kersan. Ta ta menta ku musam la pule abang yer ke gani ka san posnam kaban kong ke ikba nang nis kmat kaban ku aban pet kelong ba transparency ke jingkut ha ka jingya kam tungcam menta lada ku musam la uwe po uwe kuna samla budan hami galaya la penrung hu ya ke jinget balada u tresitam sicha unyo ya kam ke ba apply Ha. un tresitam kum utkeu ban poi cha thong chu hare menta pat bon ki ba apply kim poi cha thong Resin nak ada bun kejing ke baki kejing lek thok ke ba serkai. Mata kene ka wanra kejing stadion. Lese ki ka penduk no ya ka jingkrang ya ka jing silur bat ya ka mesin mikun. Chong wei pa wei u. Kena. Ta nata siu pekalong ba. Ha kene ka jing rke jing ngi haban bridge ru ya ka gap lane ban penjan ya ka jing per na kejing pulihan nang kendong ban kejing pulih asar. Kena nang kendong ki wan nas nang kendong ki haktin ha ktin ru pareng kim pad dalak pha ro kata ki wan nang kendong ki trestom ki khun kat ka dor ke jingla ke juki ki wan hasilong kim lak ban ya compete bat ki ban hasilong tam ta kum ka education nang nis keman ni haban persang kat balak ban penjan ya ke ji per kenang ba gendon kan ka healthy competition lan kata ke ji ya tan ka ba iwa namar bala dadai ba man la wei pa wei khuna ba wan nang kendong ban sar ulak ban compete lang kat ju ni phai se kot ka kia in phai se ka women empowerment ru kelak ban ya seprang hari mentala da kejing pulehi kam don hau kena ngemong ya ka kam benkong hari la da udan ya ke bor sepang kejing pule ulak ban ka bor ban perkat kum kiwe pat bedan kejing sepang lese la ban wanra ya kejing ko kia ru la ban pen kiu ya ka women empowerment ru ba sibun kilang lang ba kejing nang jista To kersan lada fikiran ni lor halor kata kejing perah pedang hasor ba anong kendong kata kam dei syuk ba pela ban kam dei syuk ba thamai dei lada doktor fi ngatari fi menjur kata ba iko anjala ngai fi menjur kata dang shen hi bat ngan ya thu epi ya kani ka benta ha ka badon kino hi kai bladap ya tu ka emtet ki hap ban lagi kai sepok ki jakanong kendong ban la ya thu ba ki jaka kim dadi e sakendong tanru kim pada kumalong arfusan kilometer tang na chelong henry onda kila hiar ka kali ki thu kita berang sujoy ne ka kam ki onggi haban kiu ya ke surok ka ba koru koram ban kata ka jingkiu jong ki ndalala poy ya kata ka jaka ya ke english lu habi kai ka kasih to nang ta umen wan ba ya para hapo classroom
kata ka di ka jing shirkai dei ka jing shirkai ya ke education wan ba e para tadi ki ong hapin syai hapin smutu ba kita ki para la ke mut teng teng gisu teng teng ki ro ki ong mdei banonya lam kom ni dokter ngakwa ba dokter ngakwa ba ya pi ba pin pen syai lo kan ka ko ka kia ka ba ya rengkat bat ka ban pen ko bor ya ki kan thei bat rengkat ba ka jing nang jing start hadu kat nu bagi skulu ki don ya ka benta ka ba krau ban ya dei bat ka ko ka kia kani nga kren lengba ka jing i ba ka jing lek ka bang yu i ba wa dangshen menta dangshen ba ha bangin raki ka jubilik siar ka yu i ki jing penur ki jing petat ya ka sor hatu ka e ka baja haki kham sor jung i ba ne Kata kawai kembang bakran bakersan mentan. Kini baru kini kejung gimi kesti kejongi. Kembang nado ka kot ka khia nado ka liang jong ka jong kumpul kubor ikan thai nanta khamtam ki khna samla. Minda sim nabas dang hi ka jong teko jong ka state kejongi ka long ba kamdan kata ka polisi bangin manra sai ki good education. Ka jing nang jong start ka de ka wei naka ke pillars ke crowd tam jong kono ka jang rio nyala kono nuru ka de ka jing nang jong start kasami kata ki kam ki jam hadin kembang i kong island mentan school ka school handong kendong ka school hasar kapher kalau ada vast difference ka jing ka balai kami kata kalong ba ka polisi jong ka state jong kamdan the right policy how to bring up schools in ka kinong kendong pa ke school hasar pinlap ke school hasar ru ki lalong pendapat bar pinda analyze ba ki school hasar ru ki school ki ba penyat ke sarkar kadang ke difference bagi school ki penyat private so the management kani ka company ki school dari educations ka education policy come down apa kosti jungi balong very strong kamalong equal je baro bat sabar bat hasar bat sinong kondong bat kawai ka baar kalong ka unemployment pingin lah kosti jungi nisna kumbong i kong Angela mentan ki PHC ki CHC ki subsanta ki dispensary ki lami lanjan man ki district lani man ki block akawai ka block ngalaban ong ladon likely south ki CHC ni buai kita CHC mereka plan ke health policy pa kalong ba manpower na inyo kung no expect baka way ki NM kan cover ki south central village reporting system ko mangalap manta ngadon life force na mga health department ngala trace nung kendong laslam adu nanggaru kan hilap baki staff lalong overburden balai because ke HR policy baki ang human resource policy ngimdan a proper human resource policy ngimdan ngim sedang ladang ngitheng seng ya indo dispensary yang to katno dan kambriong to pisnai ke building platai ke building karne sausan senem klan pele kala khlem no pat ke dan litsa la khlem na hape andalitsa ru weu doktor upet ya arpratli program bangabat manta kam sang hok su ken ni bantri ka kam kung hapo PhD one doctor one MBBS doctor is looking upet ki arpra teli ki program jo national health program to kung na expect muni doktor untre manta ti ini doktor long kitang kidi sembo lang ni ajeng mut kam dei bangi pinpoint kan you know ani ba government na ino ande ketika jeng sisa ba kani kesan pusnam ketika nono ke jublik siar hawat mangila kot seni udai de bandon usin jam ban kesutia man kesutia angi bangila ban jam cekamat te ke doktor ka bapi la ban ong ui uter nemba lani ka kubor ka bangi ngila ya mentas kaman dei ui ke bapi la ban kum ka ngila ban ong kum ka policy lani ka jing ai jingmut kani ketika bentar joko jing ai jingmut kanum cukut tanga ka jia peliu jingmut mereka ka jing ai jingmut jong pindah ka liang jong ka kot ka kia ka ba pipi don ru kum u doktor ha ka kat kum ka kerdan ka ba pipi abat enta ka ba pipi don man ong ka jing ai jingmut jang ka long hakan ngerko ngide ma perkhat borobor iya kanu ka banja swab kenjang ngide ban priem nya ka smutu ba kandon ke manja kamta ni ka adangim pa school ki kena mantala ars nem kim nyol school ka ka banja ki after 10 years kenja ni ka jura ha ka health department adangim par khat jangai mantangi yo kan ni MMR kata sibu min don kemba 104 in MMR IMR ka jungyap jangi khulung nilai i kan ni kadang keteren kat ni in the next 10 years di ban peluannya ka ke zero how to work about that
Kajing ajeng mut jong kalong ba ngimde ban pelantang ban su sna yeng sna sem. Ngimde ban pelantang ban su insu ai dawai la dep. Kajing hikai ka di number 1. Kanu ka ri ne ka jaj bende ko badan kajing hikai ka bas song Na tenrai. Tenrai ko badan song trai. Kanu ka kam. Kadi badan kajing hikai ka balong song trai. Nah ka song trai na yeng ni si om em mau bosiu na yeng. Ka yeng ka balong ka yeng ka bas kam ka kajing hikai jong kemik pa. Kajing hikai ka babaha baki khon ken buat ikut kajing hikai kin nak anong kendong khon ki buat di kajing hikai ka rap kariang. Ki buat ya ka kom sna ki tiar gitar senong kendong. Kam de katu kam de kajing hikai ka bawan ra na ba. Kadi bala don nangi ke jang ni. Ai. Tu kum ni di mana example kum kita ba kajing hikai ka state jongi ka injo e kata ka polisi bakin sna ba bakan ne kam de tang support. Kebanculong. Kan sami pa kita ke jingki empowerment ikan thai. Kan sami kata ka jing hikai ya ka health status yang kibrio kan ngolong healthy. Kin kanwan nak kibrio hi kam dai bangi penbor ki. Penbor ki kata kita. Di man nak kite ka jing hikai. Man syuban kandiat mo kadai sisa ka baong i doktor. Hoi. Ba pinda pet dai. Ladat kadai ka puli puthi ne ka health. Ka sarkar barobor ka shit kloy bat ka suntonat ba ban chutei building Hoi. lane ban chutei surok ka ba shislap la do namar kini ki infrastructure development let's say ka don ka pisa bat ka basuk ba banya sam ka pisa banya eye contract hendrai ka ka balet chadin jong ka ka jingtei ka koi ka khya ne ka puli puthi mdan bapet kumba i ong i kersan mene Hoi. kum no phi recruit ikinong hikai ka ka assessment ba phile na ka por sa ka por ban pet ba ka biang ka quality of education mdan bakran ka curriculum mdan bakran ba ka puli puthi kam dei tang u a u b u jingkhen jing dia kala ban dei ha ka put ka tem ha ka jing draw ka hawat mdan ba persang ban pet ya kata but kadai la se ka jing an ongkum no ka jing ko trekam ka state government hi baka sapoi ru ban kentat ya ka kamram la jong halor ka sector jong ka health but ka education but ka persang pemban ban push pet sakiniki private institutions but habab hi privatize ne pi ai no shakiriu shimet yakiniki atli ki eki bakong san haru kata pimla asu ban regulate ne ban pet bakiyat bet pimdon ka an ban pet ba iwei pi iwei khon jongi ila ban yo ek pule puthi lada ka rem than ka by school kumno ngin pen nang pen start ki khon lada ka rem than ka koi ka khya kin bun ki le se ki long kami ki bam not ban ong ban le institutional delivery ne ban kha khon chata na mak perkhat kat nu ka jing lut ring se hoi te kumta bat lada pi pet ha ka liang ka pule puthi Kawan haju. Ka higher education ka jongi kat nu ngidon kita ki bangina sei ki breu nangi ki bala le ki PhD ki bala tho ki kot kisla phina petang na Nagaland ru ka quality of writing of research ka bami nang tai bat ka state jongi kala Kami phe pui hei ru hoi. te kum ju menta ngimdon kita ki state universities ngidang rely sa hakanehu Kanu hoi. Central University Medical College hadu menta sakut sa kajing ya Hal e. keni hei bangin le manu ban yo kontrak ban tei ka building kim perkhat iki human resource kum bi yong i doctor kim perkhat kum nu Ke engineering college su hanu menta. but ki hok jo ki nong train nong bala laki de ki nong hekai ne ki doktor ne ki nurse ne itu cleaner ne hang tu ha hospital ki yo rot ki hok jong ki but de nak ta ka daru bakini ki bala yo ka training ki bala don ka ta ka e ban tre ki ni ki kam kim la ban ai de best ro te hape pipet uni covid kitu ki bawan pai yeng ndai kan no pau mot so kitu Hoi. ki balik tre sabar ka bamut ba ngidon ki bre ki bakloy ban tre ki bakloy ban provide ya ka human You're resource skillful ken. Hendrai ka sarkar jongi ka klam thau ya kita Kita ki policy na hilat bakin yo ban rungkam kum menta uni kubit la ai poringi ars nam siteng menta ngila ade ban la ban pendon kami kita ki bawan pai kadon kata ka out migration ngingia kren ILP banum sa ki bri man rung hang ni habaki jongi ki dang pet wir sewai ban yo kami yo jam Hoi. ni haban he perkhat bai ni ki Hi kade kalong ngisukwa
Hendrai ngim tip kata ka jingkwa jongi kan poise kaka ya ka jingkwa ngi ban penban ngi hab badale homework kenyo la kata ka jingkwa jongi ka don jingmut ne em ti kong Angela nga so thu ba kita ki jing angnu jong pigul kom kren te ka pat de ka dor ka bangi mentangi ya kren dei haki dorbar don kisnong ba ki dorbar kila sai ki ken thei ban dorbar don kisnong ba ki ken thei kim sha ban dorbar ndrei kum nu ngin chu pudiang ya kan ni hadu ngin man ra mo ya ka jingkela nomor san pos nem ya skamat sakat nu ngin yai ap kibadon ya ka bor perkat kibadon ya ka lat kalentiban pen i mo kinong kedau ndrei ba ki ongana ban laken i ka yar kan thei ti ngakwa ko Angela ba pinkran hakani ka phang kindiat ka bi dei hi bat ka ban pen ko bor ya ka kan thei hakan ko komba kan long ka kubor ka badon jingmut akan ka por Kuble Shibun kong island ba pila ayala mi ka jingya ta si kata ka phang namar ngamut ban ong hi pala dangi kren hakaliang kayo kamyo jam ka puli puthi ne ka koi ka khya ka wei ka jing ko ka long ba ka bun kata ka bam sap hakini ba ki persang kim song thu ba kim pendon kami ki breu ki badon ka jing ai jing mut hakini ki sektor ki bala along train ki persang ba ben penyat ki birokrat sne ki politician kalong ka ik bale arang ba long mentap hinda pej mok what cancer treatment ru ba pang cancer dong hap mare sabar bale ha civil ngimla pan biang kinong mi khmat tungi ki kemen ba ki breu ki wan krong na ki pisa ban de sumar sabar ka kamram ka jongki jing sisa kalong ban pej ba ha civil hospital ka de ban biang lut ngam de ban chep ting ha ba yo cancer ba hasti jongi ngila ban handle ndai ki sotonat ba ki breu ki lech pan pisa na ki khandiat ban yo lech velor na sinistai kum jo puli puthin la di por ban siu by school men hakani kubit lele kalong kum ba sate mrau ti baleng long kum neru ngan ong epi ba pi penmi kata kantin dorbar snong bat kanika local self governance kedai to ka education ne ka health ni don hakane ba ka state number 1 kam kit khia ndai ka ba ar pa de kalong ba ngim don kata ka ba khoi ka ba sngur ka ba shai ka local self governance ne kata ka jing penyat iki ha ka level jong ka snong ba jong kiniki village ka badai ka grassroots namar ba pindapet yaki PHC CHC ne yaki school ban pet ba hato kinong hikai ki 1 am ki doktor ki don am di ban kit kya ki snong ki di ban sim benta pura ban long kita ki ba nong kum no ki ba pet ngor man kasngi hato ka Anganwadi jungi ka trikam ne em ka ai bam ne em khna katur ka kata hadian habut ka koi ka khya ki kenthei ki asha handrei mangi yakanika local self governance hi ni sa hang ni haka bangim la ban yo ki funds na center na namar mangi pen ken ya kata ka an jong ka re India jong ka constitution ka ba ong ba ni haban buram markaliang bat kata ka equality under article 12 hapadang shinrang kanthei ni haban pedang handrai menta kim sha yaki kanthei kum fi ong bakin sim benta pura mo te ka jing ai jing mut ngim la ban ai ka jing pen ya bet yaki snong ki thau ru ngim la ban le na mar bakadon kata ka jing sungu thu bakla bakan kan I ka ser kanthei ka la wai perthei te ni hab ban ya phai sha kan ka phang jong ka local self governance namar ba kat ngim la ban tei kan ni ban pet bakata ka demokrasi ne kata ka jinge sim benta pura ka sansar khat ar ka badon hakishnong ngim la ban ya don lang ngim num la ban ya chakma kan ko be ho kata ke lada ngi ha lada hasnong ha thau ong ka kim la ken thei te balengi la ban ya contest ke election pi balengi la ban ya contest ke election kata kamu nasnong la lagi ban ya contest ngi adon hokke dei hang nungin pen kiu ya kayo ka kot hang nungin pen kiu ya kata ka ya ka jingi kai lada nasnong ngim yo lat kani kra de ka por ka bangin hapan pen kala lada ngi rakhi ya ka jubilik siar ka de bandon ru ka jingkala ngim la ban su ong bangin su le tamasa ka akut la syai ka singi ka ju biang dei na chukwa ban halor ka neru ho to ba mangi ki khasi jing sangi new kor bat karukom ong bangi ngi don kata ka khasi demokrasi ka mamut ki dorbar dorbar habangi ong ke dorbar kamot dorbar pajba habangi ong dorbar pajba kamot contention rang samla bat barok kinong song snong
jong itu isnong ne idong. Hmm. Hendrai mentap hinda pet. Ki persang ban pen kela ya kanika bor jo kedor basnong. Saka bor jo kirang basnong. Fi tikala pendeko hang tu. Bat kakta lut ya ke bero. Naduk ka jing sna footpath jing sna surok kakot kakya ka puli putih. Nadong. Ngimla ban sipmenta bat ban tuklar bat ban pet bakaya pet. Namar bakade kedor barang ba. Bakaya tiap ban longsal mo. Dia Ang ketang. kawai kawai trans pangkatan ni tapang ngi jam yang undi san posnem jubilik siar sakmat. Fin simba fin haidin hagini kisnam gula adap ki 20 years back ki berak kini kisnam nando arko. Kat nang mi kisnam ka jingi i jam kalong bahaka puli puthi le mentang ngalam. Pagi kentai kham tam ni sandang. Asibun. Penyi na long haka medical sector. Ha. Nila ailat MBBS lan di Ayush lan kini kino maximum ki bapuli ki de ki kentai ki wan sakmat kami compete long ki wan tu yang sakmat kentai ikam nos nila ailat Hak statistik sudah. kinoso menta kilasa sandang nulu kanus na menta kilada 20 years back kilasa sandang duna sandang bawan nama balik melawan compete kentai pinsam ki kam klinar hapo yo sandang duna bon kentai nama balik ngisem ba kajing nang jing start haka di ke jongi menta ngai i jingai ki kamlang serious ki kan thai but when it comes to empowerment dan ni ban ai bor Pat penlong. la samanya te kalong ka ai ka ba i long ka pen de ko no ka pen du men sim no ki kini ki kena ke jongi kumang kan thai wa usenrang la da ude bastat ude ukio ta ka percentage kalong very vast Ha. Pinsem MBBS menta maksimum gede kan thai bayo. Ndai boleh kam pau sakmat boleh kam wan kan ka jimnang jing start kan ka pan penroy ka ri ka jai ban du jing kalong baki kisah bampat ai bore ki yang ai madap situ ino sedih. Dia. That is why nak tak dau ka ri jongi ka sa si sadin kwe kiri pintai kerla kwe kiri bat sendrak bukan thai ki compete Dia. Iya keren ya ka topik kita diskusi kan kalau bakin kinjo bakas state jong ki kan develop. Dengan sultanat bayi doktor idon ya idon kejing snow. Ndai kadang kejing snow ke bari ke kejing snow ke bari ke nak bentaki kentai ila penpau ya kejing pas ba kejing ya wan cakman. Tebat kan ni kejing ke kubur ke bayi doktor ikran kan ke puar. Kadang ban pen kendet men riu. Ban pen kitia. Ban pen ki ndai. Te menta ngin poi so samla kersan ke ba pipi os ngau halor kini ki arngut ki riu syampang ki balaya ketai ba ke ba pidon ban ong lan ka kubor ka ba klan ba na ka benta ka ni ka jingra ki la ka liang hak la ka long ka le ka koi ka kia la ka pen kubor ya ki long ka mi ki kentai bat kam tamru hak liang ka puli puti bat ya ka kubor na ka benta ki samla baro Ta. Haka bede bat kebor nam taka puli putih. Keban kong kolong ba kino hikai. Sokar ya ka sibun ki jinge ki ba kino hikai ki un. Sokar kadai ban singap. Se om ban kongu kat ba om ki handai long ban ya balance kan ya ka. Kanang ban wanra ya ka jing ba haka lang ka puli putih. Kanang ba uno hikai un long dedicate ya kamu tre. Oh, un IT ke? Un IT ya kam ka ba utrai te ka ki kena samla kalong ba kai wang siam kalong ba kumu samla ya lade ma dan sibun ki samla hapo ka cai beri jingi ki ba kam tam ki serang ki ba dan sibun ki jingi kam tam ka mental health ki ngop ha ki jingdi jimba ma fer kene ka penihar dori ki jingpule ka penihar dori ki jingpule bat kisa le ka no ya ki jing haba ki penihar dori ki jingpule kim dan chu ka thong ka ba scam ka bagi dong ki jitmu ka jing biam ki Kejing angnur kam don. kajing angnur kam dan kajing kun kam dan kisu kun no taha kajingnya ya semlas ni stai kajing kani ka penhiar no ya ka penduk no ya ka bori kentai dan kentai ki start ban ki simpangan re ki kenduk no bat ki bom ki serang ki bom don ya kajing kit kle teka wandra no ya kajing hiar no jeng ki bro arngot mata nagaleng ka jing pule putih nagaleng ka education department kapan ya ka guidance ya mungkin ki kena baki let's say habun ki jing ya juki ki haban ai ka guidance kenang ba uno kena semlalan uno kena sendrang kena semlalan ni kena kentai kin laban fokus ya ka ai ka baki temu ha ka jing miski Dia kersan ada pikiran halor ketan deh.
nga tharai ba kinong hikai kishim ya ka benta ka ba kongsan la ban ong ban penwandur ban pen itenat ya kalong briu om man hikai tai ka kot henrei don kamru ya ki ban hikai ya kata ka jing im ka ba kordor ba ka bangi heban iman ka singi kan suban kendian no ya ka ka ba ikong anjela ong menen dei kam di etak di kot namar kidon ki kena hala lagi jong gisap dei la ngiu i do ka slong chamber choir kumno ka kiu ka dukat ni tela da ngingi don ki kaitor musu so tam ongan dei sheri sora banwa kari pawang luom kari ki kaitor kamun ngibun ki kaitor dei nang tangi don ki badon ya kasap ka pong ban snaban bero nang harikat ka ban sedang kita baro kadena school dei te nang tapa de to kersyat ta nang ta su kolong ba hau kena mata namar ba kisam lagi bon kejing pulero la sigila don imla ban ong ba baro kin ya kam sarkar ki habal tre ya kam kujung ki ada mata nalor ba kejing pule ki nalor kejing pule ba kina kena semlaki yo don kam ro ban asa gawe pat kau nga entrepreneurship skill ne kejing la jungki kumno ban tela kam ban manage ya kam ka bagi tre mata la aji kaya wan way pa way kuna kumno ban bu kejing dia kumno ki skim sarkar kumno ban le ya ka ban wat ya kejing tip ban pen kraw ya kam ka bau tre kaneru nakabata ni haban ai sibun ka guidance nam ta ki kena amar om bro kini yo kam sarkar na kin ya be sidon sibun ki ba seng le ki dukan la jong kenu no kam ka bagi tre ki haban kerjaan ye kini haban ai sibun guidance nadu ba kena nuru par ba kidang pule kenang bikin long prepare pen krek ya ladi haka no ka lengka ka baki don ke jitmu ban pen tingi dei ba haka ni ladang simno ya kani kelum lang bo madong baru ubri bo start manu bala banden dei ngidi ban ai ka lat menta ba kani ka jing rakhi ka dei ka we pa de ka benta ka ba ngin yo i shakmat shatai ban penkup ha ki kena samla ban ai ha ki badon halaki jong ki profession ki ba per ban ya bah lem ya ki kam la ka long container rang ya ka bangi la ban penroi ngikren development klem do ketang ke sentur klem ka jingle ka long ka bayap dei te mila poi sa ka bakut nisngo benut sisa nrengan sim tang ngan kendiat arkentin dokter ka kubur fidan halor ka ne ka jing penroi ya nang ni sa kamat halor ka ne ka jing rakhi jing sikentin arkentin dokter ka sikentin ka wai ka bang aku ban kran ni ka long ka kata ka bang ki ka policy mo ka health policy ka women empowerment education social welfare kanon ra ka wai kata ka policy ka bangin nya trailang it's not that the policy ka bawan ra government ka health ka ya la ka jong ka education parallel lines mentangi sedang na ka health department sedang men involve ya ka block sinardi block ki self help group ni nokkan ni BC mangila na nakaliang jong ngi ijengai batang mangingi mla por tangki health professions we cannot do anything mla ban kot man ya kata katong ka bangi ong health for all by 2000 AD kema tu ka tang ong TB free by 2025 kita baru kita target ki goals kemnya ndai ladang isi trai tang pramangi tang na health department with so much constraint of HR human resource so much constraint ni hapsim ka jing yarap ki we ni we Kastil jungi ka depan pelan kita ke polisi ba it should be interdepartmental relationship. Kakam ke jonga kam depan ang tangka ke health department. Kam depan tangka education. Education ko dong kami health department wan ai ki awareness na nadu dang rit hatu dah. Ki bakaba pun jong dikin thai. Ke social welfare. Ki dong kam ban ai ke jingerap ki nama balik kin hai kai ki kum no ban im nadu bagi dang yok ke puberty stage. Kita bagi am nado bagi sedang menong samla. Kena samla. Kemudian bereng op iki. Kita baru ke dijing trail lang. Kini ke polisi bangi trail ke ong ba dang layo hi ban sna ke polisi ke babiang. Berkata ke dei bangi di benang buram saja no bahikai ini. Kalau kadung kan kata ya no bahikai. Kat ni yelong brio na try what prime minister wa buram itu no hikai jong uhin. Kade. Balai buram ki kemi ki pa jong ni ba ay kalong ren yang baka ke baong na kating balai ko ong baka buram nila kemi bo pa atun sa bin muslim ko portay ko lang ba balai buram ki aga jing hikai ko biang. Ko basong terai.
Hajuru ni deban sengtu bagi no hikai ki deki ba penhe pensan yang hadin kat saus nam sejrong. Kembang nak saus nam sejrong kimi krajing kim tip so mus au te kentang sam bagi no hikai. Opor jong ingi ong ki babu. Tidak ngim buram ki temut min song liu ni suki larang ngim dang buram kita. Toh, Song liu ni suki larang ngim dang buram yo kai belah hikai yang kuno ban song. Kadai ka bong Dr. Tapi Andre. kalau kata ketika karukom perkat long kaban i jengai ba it should not be that demanga. Ketika mon ke masjid seperti demangi balai kan. to kubli sibun doktor ya kajing saukia jong pi ngasu tu abi pim dei ba syukran tan kan yang sentur kadai kajing saukia jong pi ka ba pila kedau si saya ke ba biang dor ha Ka ti ke ba de ka kubor na pi gong Angela si kentien bengila poi arta cik bakut Tingat harai ka bong i doktor ka ba ngi hap long kita ka state ka ba pet kelum yaki baro ngimla ban supet tangka health tangka koi ka khya tangka puli puthi tangka ni hap wan lam lut yaki ni baro but ban syukran danda le se ki bala ban le kumta kini ki san post neman wan ndai tang chief minister ba dei kun thai tang ba yo i ba san post nem ngim pa ju yo mo Chief Minister kan thai kal adai ka por bangin yo da ka Chief Minister kan thai bandon kata ka empathy kata ka jing song thu le se but kan la bandon ke jikela ban subu na syaru ta ka jing kren dan da pang yo iman hakani ka don ka jing persang na ka sarkar ban khanglat ya kita ki babu ya ki riu champang ya ki nong hikai ban sim benta pat ya ka sanchar ka dar mo te anyway hendrai ngatharai kata ka ba ngi haban pet ya ki ne ki ya kata ka development tangga development hendrai ka progress ka bamut ka pair na ka development na marbun sen development ki perkhat tang lenti ka sengkin ka surok ka umbang ka di hot hendrai habangi ong progress pade ka bamut iway inong song snong ni ham i din na makadang don si paulong yeng ro ki berang sa ka jing dum ka jing duk ngimpat de kata ka jella ka bala ya chakmat ka de kita ngimpat ya chprang but ngihap nang ne chakmat Bante la kam ya bamsap. Namar bala dasasan pos nam ya bamsap. Ngim nam la syuk ban khle. Ngim ka jela ka jong. ngim la syuk ban ki kli iru But ngi deiru ban yelong kum ni. Hakani ka panel bang ya bu jingkeli. Bang ya keren bet ya ka e ka bade ban keren. Ngim sim personal ya no ya no. Ngi sim ya ka bha ka miat jong baro kum bi ong i doktor. kam dei ka ni Ngim dei ban ong manga ngi di ban ong mangi. mangi Yes. Ka wei ka bakong san tam ngat harai ya ka jela ka dei ba ngim dei ban persang ban wat daw ban pet ban ong briu ban bar ula awan kene ka kam ka jam jangi te umander ula awan pensa den yangi ngi dei ban dan kata ka courage ban bu jingkeli wat yaki ba napo ki jongi ki ba hayeng hasam jongi ki parlok ki jongi ki nong sensar jongi ki badai kita ki bakene no ya ki hok ki jongi okay ngim dei ban wat ya ki daw na sabar ngi dei ban slur ban ya khun ya ki ki ba hapo yeng la jong ki ba pensa den bisa dia ni ngita kup leis buan ngasngau katabar ko ke jeng leng ka jing pisabat hakani keren san gal adai sisaka la dai ki tu ki ban kila ki tu bla long kubu penternia bandung ya ke bor perkat jongki kila de ban perkat akan ke por umni ban si ong wingi si komento ho te kublei sibuan ni pi doktor nak betak po pi kublei sibuan Angela kublei sibuan kersahan nak betak kumu samla pi don ke bor perkat ke bayar ha kublei sibuan ni pi ru nan laki long yeng nganget bakan ni ka jing rakia jongi ya kan ke jubilee siar ngin ya saprang om tangha ka roi ke par henrei ngi don ya ka benta la da ukiu ulong ukiu kendau ulong ukiu dei ka jinga sno jeng iwe itu kendau hang tu ban bala penuan dur dau nong snakiu te dei mangi ki ban long ki nong snakiu ban penuan dur ya kan ka jella kubli sasisen pat ya pi baro nala ki long yeng long sem bapiyo ban pe ya kan ka program